Te ka mut kin klet ïa kita ki 100 sien ne kin kynmaw beit tang ïa katu ka jingbakla kaba shisien. Na kane ka daw ba nga sa ong ba naduh mynshuwa nga ju kren. Ngan ong kam myntoi ïa ngi iwei pa iwei ba ngin kwah nam kwah burom. Namar ba phi tip ki briew jong ngi kim pat shai ka bor jingmut pyrkhat. Phi tip ba barabor hi ki nongpynheh ïew ki bun. Ym dei tang na bar jylla, hynrei wat na u trai shnong, wat lada u hynmen para lajong ruh u bun ba pynheh ïew. Te ka jinglong briew hi ym lah biang, nga ngan ong ïa phi kan long ruh ka jinghikai. Namar naduh por lockdown kiba bun ki dom ïa nga. Nga la kren shi kren, nga la kren shi kren, nga la kren shi kren. Hynrei ym don ba sngap, ym don ba sngewthuh. Ki kheiñ beit ba nga nga dei u briew ba isih ïa ka jaitbynriew. Ki kheiñ ïa nga ba nga nga dei u briew ba bieit. Nga nga dei u briew u bym don jingtip ei ei. Hynrei kaei ka buit senti jong ki briew kiba nabar hi ban thok, ban shukor, ban pahbuit har har rukom ïa kane ka jaitbynriew. Hynrei kat haduh mynta ruh ne kiba bun ki briew jong ngi hi ki nang ïai leh bieit. Te dei na kane ka daw ba nga sa ong ïa phi, lada ym kren ruh ym ong, lada ym kren ruh ym long. Te na kata ka daw ba phi i ba ban kynnoh ïano ïano direct hi kam long kaba bha. Lada ngim don ki sakhi satar kein kam long kaba bha. Hynrei kaei kaba ngi ngim lah ban ïohi, ban ngim lah ban tip, ban shu kynnoh, te nga nga pyrkhat ïa lade. Kaei ka connection mo halor jong ha katu ka sngi ba ïakhih ba pynlong rally da ka KSU bad katu ka jingïakhih jong ka Hima Langrin. Ka long kaba lyngngoh bha ba ngin pyrkhat namar ki briew ba nabar te kin kynnoh beit. O, ba ka dei ka KSU. Hynrei nga ngan ong ïa phi sa ki don, ki don ruh ki briew ki jong ngi kiba ong o lada ym dei ma ki ym dei mano. Hynrei kawei ka long beit ba ngim pynrem lane ngim pynksan ïano ïano. Hynrei kawei ka long ruh ka jinghikai. Namar ïa kaba lah bakla mano mano ruh ngi hap ban pynïap. Tang ba ban ong ban pynheh ïew sa ïa ka bym lah ban long ba ngi ngin ïashah ïa u briew manabar bad ngin kyntait ïa u jong la jong. Kata te ka bym lah ban long. Ka bym lah ruh ban long. Dei na kane ka daw kein ba kaei kaba kane ka sorkar MDA ruh ka leh ka long ba pyning pyndom ïa u khynnah ba dang khie bad bym lah shah mo. Namar ba phi i ha ka por ba kem ïa ka Sonam, ka case kaba dei shane ka mut ki shim bishar hangne. Hynrei kaba lyngngoh pat de ba da kem ïa ki dkhot jong ka KSU, balei hap rah shapoh shathie sha Tura, balei ba hap rah sha Williamnagar. Kaei kata ka jingmut? Bad kaei ka daw ba pynlong ïa ki ban leh kumta pat? Kaei kaba pynlong ïa kane ka government ban leh kumta pat? Sngew lyngngoh bha ban mutdur bad ban pyrkhat. Te hynrei ban kem ïa kito ki nongleh kam sniew ruh ym lah. Bad ïa kito kiba pynpra ïa kito ki surok paidbah ruh ym lah kem. Ïa kito kiba kawang maw ha ka public hearing pyrshah ïa ka Shree Cement ruh ym lah ban kem. Hynrei mynta ka mut ba pynlong rally ka KSU pat, kynnoh beit direct ba ka dei ka KSU. Sngew lyngngoh ban pyrkhat. Ki briew ba nabar pat ki la nang pynheh ïew namar khamtam kito ki paidbah ba dei na Assam mo. Ani ki jingpynheh ïew mynta naba ki don ne kiba byrngem ki ong beit ban khang noh ïa ka marbam mardih, khang kane katai. Te hangne ka mut ka pynpyrkhat ïa nga. Balei ba ki briew ha Assam hi ki shim kabu bha ïa ka jylla Meghalaya jong ngi. Namar ba ki paidbah jong ngi haduh mynta hi ban ngi ïoh ïa kata ka government lane kita ki nongïalam ki jong ngi, ki nongsynshar ki jong ngi ruh kiba shu kmen beit ïa kata ka jingïoh nabar lane ki shu ap ei ïa kata ka jingïoh nabar. Kam don kata ka develop lane kata ban hikai ki briew la jong ba kin shai, ba kin trei shitom, lane ba kan don kata ka jingtreilang bad ki nongrep, lane ban don ka jingtreilang bad ki nongbylla. Hynrei ka shu dei beit tang ka kam pynbieit. Pynbieit ïa ki briew jong ngi har har rukom. Te mynta kane ka jingmih u hri u ram mynta ruh ka dei na ka jingleh khnang jong sorkar MDA. Kam dei kaei kaei baroh khoit, ka dei ka jingleh khnang. Pyndom khnang, khnang ban mih u hri u ram. Hynrei na kata ka daw kein nga sa ong ïa ki briew la jong ba to long kiba stad, to long kiba sian. Ïa kaei kaba ngi lah bakla baroh shi katta ngi pdiang. Hynrei ban ong beit ba ngin ïai long kajuh shi kajuh, te kata ka dei ka jingleh khnang. Hynrei kaei kaba la jia ïa kane ka rally jong ka KSU em, nga ngam lah ban kynnoh, ban ngam ngeit ïa ruh ba ki dei ki dkhot jong ka KSU. Mano ba ïohi? Mano ba ïohi? Bad mano ba don proof ïa kata? Lada ki don proof ïa kata ba ki pynheh ïew katne katne social media ne, ki dei ban wanrah ruh kita ki sakhi ba ki dei kita ki briew. Hynrei lada kim lah ban wanrah, balei ki pynheh ïew pat social media? Ka mut ka jingpynheh ïew jong ki briew ki jong ngi hi ha social media ban kynnoh ïa ki dkhot jong ka KSU, ka mut ka pynlong ki briew nabar ba ki nang shim kabu arban laiban ïa ki briew ki jong ngi. Na kane kein ka daw ngan ong ïa phi ba ka daw hi barabor ban pynheh ïew hi ka dei na u briew jong ngi. Namar balei? Ba don teng teng kiba ïa kap sorkar than, lane ba ïa kap party than. Te hynrei dei hangne kein ba nga sa ong ïa phi, ka bha ba nga im kum briew marwei. Ngam treh rung ha kano kano ka kynhun, ngam treh rung ha kano kano ka party. Hynrei ngan peit katkum ki kam, kino kiba dei bad kino kibym dei. Lada ngi phai ïa kata ka jingshakri jong ka KSU hi, kut ki jingeh ba ki samla pule shabar, nga ïohi ba tang ka KSU hi kaba solve kine ki problem. Hynrei kaba pyni pat ha kane ka kynti ba mynta, ngi lah ban ong mo ba ka don hi ka jingbakla mo hangne hangtai. Hynrei ban ong beit ba haduh ba ynda ïa pynheh ïew katne katne, ka long thik ma thep pjah ïa ki samla ka jaitbynriew la jong, ka mut ba kin nang don kata ka jingïeit ïa ka jaitbynriew la jong. Na kane kein ka daw ba nga sa ong beit ba lada yn ïaroh ruh kam long, lada yn beiñ ruh ym long. Hynrei shuwa ba ngin kren ïa kiei kiei baroh khoit ngi dei ban pyrkhat. Shuwa ba ngin kynnoh ïa kiei kiei baroh khoit ngin pynheh ïew, khamtam social media tang ban ïoh kamai, ban don bun ki nong like, ki nong share, ki nong subscribe. Kane kam don jingmut. Na kane kein ka daw ba nga sa ong teng teng ban pynbeit ïa ki briew ki jong ngi em, ba bun eh ka mynsiem thlen. Ka mynsiem thlen hi kaba don ha u briew jong ngi ka long beit ban buh shun beit u briew la jong. Uei ban biang la dong sha dong. Ngim lah ban ong ba ngi biang 100%. Hynrei kaei kaba ka jingbakla wat lada nga tip ruh, hynrei nga shu ong beit tang kane kawei. Ba kan long ruh ka jinghikai lada ngi bakla nangne shakhmat. Ba barabor ba kumba ngi ïakren mynta kane mo, ïa ka jingprotest ka party VPP. Ba ngi leit hangto. Kiba bun hi ki YouTuber kiba leit hangto namar ngi la dep ïa discuss lypa. Ngi la dep ïakren lypa. Ba ngi dei pynkhreh beit ki kamera namar ïoh don ki nongpynthut lane ki nongpynwit ban pynmih u ri u ra. Na kane ka daw ba kam don kano kano ka nalor ka jingmaham ka jingmana lypa jong ki nongïalam jong ka VPP, te sa ngi ki nongbud jong ka ruh ngi long ba sian. Hynrei haba ka jingïakhih jong ka KSU katto la maham, katto la mana, hynrei lah ban ong beit ba ka lah ban don ka jingduna ha ki volunteer mo. Nangne shakhmat kan long ruh ka jinghikai ba kino kino kiba protest ka mut ki dei ban buh beit la ki volunteer la jong, pynkhreh beit ka kamera. Namar ha kane ka jaitbynriew jong ngi hi ki riew phoi lia bad ki riew leh tuh, leh thok, leh shukor ki bun bha. Ban pynbudnam sniew ïano ïano ki kloi. Hynrei ban pynbha kim lah. Te kane kan long ka jinghikai mo ïa ki briew ki jong ngi ba kin dei ban long kiba sian. Phim lah ban shaniah ïano ïano ruh tang ba dei u briew la jong. Lane ngim lah ban kynnoh ïano ïano ruh lada ngim don ki sakhi sabut satar ba biang. Te na kane ka daw ba kaei kaba nga la peit ar sngi lai sngi em, nga sngew lyngngoh phi sa, nga ong ani ki briew ki jong ngi. Lada phi leh bha katno katno ka mut phin leh sniew tang tok ka mut kin pynheh ïew bad kin beiñ kin kynnoh. Ka mut kane kam dei eh ba ki da kwah ba ngin ïa bha. Lane ba ngi ngin don kata ka jingsngewthuh jingmut. Hynrei ka dei ka jingshun lypa. Ka la dei ka jingshun lypa. Khamtam kito kiba pynheh ïa U Blei ban kren beiñ, ban kynnoh lai lai phew jait em. Ka dei ka la dei ka jingshun lypa. Ka sa jynjar. Ka jingpang jingshitom baroh khoit nga ngan ong ïa phi ka dei ka jingleh lade. Kam dei re ba kyntu mano mano. Hynrei haduh mynta nga ngan ong ïa phi lada ngi kren mynne ruh nga nang pynpaw. Ka aiñ shongman ka dei kaba la donkam. Ka aiñ pule puthi ka dei kaba donkam. Ka aiñ sumar sukher ka dei kaba donkam. Ka aiñ bhah kam bhah jam ka dei kaba donkam. Bad ka aiñ khyndew bad shyiap ka mut ka dei kaba donkam. Hynrei haduh mynta ïa kine ki aiñ dei bun briew jong ngi ym pat sngewthuh. Pyrkhat ïa ka aiñ shongman haduh mynta ngi shu ngeit beit ba ïa kren beit tang halor kata ka jingjia ai jait sha ka kynthei. Ari ïa ka kam shi tnga phi ai jait sha u kpa ne sha ka kmie ruh kata ka dei ka shong ka mon jong ki arngut kein. Uei ba leit mushlia ïa kata? Lada phi kwah ban ïathoh balei phi ïathoh tang to ïing mane, balei phim ïathoh hapoh court? Lada phi shim jait sha ka kmie ne shim jait sha u kpa ruh ïathoh hapoh court. Ka aiñ pule puthi ba haduh mynta ka mut shu pynkmen to hoh tang ïa itu i certificate. Ka jingshai ba ki briew jong ngi ki lah ban trei ki kam kim don. Ka jingsumar sukher kaba ki briew jong ngi hi ki dei ban ïoh jingkoit hynrei mynta ka mut dih dawai duh sngi jingïap. Bad ka aiñ bhah kam bhah jam ka mut lada ngi ïakren mynta ka long sop sop napoh napoh tang ïa u briew ba don pisa. Bad ka aiñ bad khyndew bad shyiap kan long beit ha ka kti jong u heh spah. Na ïakren lada ngi mynta ngim pat sngewthuh ïa kine kiei kiei baroh khoit kine san tylli kiba nga nga ong. Kam myntoi ruh ba ngin ïakren. Na ïasaid ksan kiei kiei baroh khoit hynrei ki jingeh kiba nang ap lypa rynjang ïa phi. Na kane kein ka daw ba nga sa ong ïa phi. Shongkha shongman lei ïa ïa. Hynrei nga shu peit ïa kaei kaba ki briew jong ngi ki ngop shi ngop ki ngop shi ngop. Haduh mynta nga ngan ong ïa phi ki briew hi ha ka jaitbynriew jong ngi ki leader ka jaitbynriew jong ngi ki dei beit ki briew ba rhah spah. Kim don re katu jingmut babha ba ngin kyntiew lem ba ngin don ngin kyrshan lem ïa ki briew la jong. Hynrei em kim don re ba kum kata. Na kane ka daw ka mut lada ngi jied ïa ki nongthaw aiñ, ngi jied ïa ki nongïalam, ngim jied ïa u briew ba don pisa. Ha. Na kane kein ka daw nga sa ong ïa phi ba lada ki ïakren mynne ruh nang ïakren ba u samla u ong beit ba kiba bun hi peit mynta ngi ïakren shaphang u Modi. Ba u Modi ruh u dei u briew bym nang bym stad. Nga ong phi ïakren ïa kata ka mut phi ïakren ïa ka aiñ kaba shabar. Hynrei phi ïakren ïa nga uba shah hikai ha la ïing, nyngkong nga ïohi ka ïing la jong. Ngam ïohi kaba shabar. Balei nga sa ong beit ba ka jingstad hi kaba ngi tip kam dei ka jingstad. Kam dei ka jingstad, ka dei tang ka jingtip. Ngi pule ka kot ngi ïoh jingtip, ym dei ba ïoh jingstad. Ba bun pat de u briew jong ngi ïa ka jingtip u ong ba ka dei ka jingstad. Ban tip ba hangta ki synshar kumta, hangta ki leh kumta, hangta ki leh kumta, hangta ki hikai kumta, hangta ki leh kumta, ka dei ka jingtip, kam dei ka jingstad. Ka jingstad ka mut ka dei ka jingstad ban synshar lade, ban pynim ïa lade, ban trei lade, bad ban pynkha kam da lade. Kata ka dei ka jingstad. Hynrei kaei kaba ki briew jong ngi haduh mynta ngi jied ïa uta u briew ba la nang la stad. Tang ba uba la nang la stad pat de tang ban rben ka pla la jong. Phi tharai ba u longshuwa manshuwa jong ngi u dei uba bieit seh. Uba thaw ïa kita ki ïit, ïa kita ki hima, ïa kata ka kur, ïa kata ka jait, ïa kata ka niam, ïa kata ka rukom, ïa ka riti, ïa ka dustur, ka mut u dei uba bieit. Kiei kiei baroh khoit kiba ngi leh, ka mut ngi pynjot da lade lade. Ngi kheiñ khraw ïa ka jingleh jong kiwei bad ngi pyntroiñ ïa ka jong la jong. Na kata ka daw ne ba ngi ong pat de ïa u briew uba tip ïa ka ktien la jong u dei uba bieit, uba nang ïa ka ktien phareng, ka ktien Hindi u dei uba stad. Kata ka dei ka jingbieit kaba ka jabieng jong ngi ka thylli. Ka dei halor jong kata. Tang ba u briew ba nabar u wan hangne u pah beit da ka pisa. Ki briew jong ngi pat de ki ong beit ïa uta u briew u bym treh pisa u dei uba bieit. U briew uba pdiang ki pisa u dei uba stad. Ha kaba kut pat de ka khyndew ka la leit bad ïa lade pat de um lah ban long briew. Ïa lade pat um la ksew. Namar balei? Ka pisa ka dei tang ba ngin lah ban pyndonkam ha ka ïadi ïathied. Hynrei ka jingim ka dei ka khyndew. Haba phi don ïa khyndew, mynta phi lah ban rep, mynta phi lah ban ri jingri, mynta phi lah ban shna dukan, mynta phi lah ban shna ïing. Ka khyndew te. Hynrei u briew jong ngi ka mut u pyrkhat beit, ha ka pisa ngan shna ïing, ha ka pisa ngan ri jingri, ha ka pisa ngan shna dukan, ha ka pisa ngan rep ngan riang, rep to pisa. Na kane ka daw ba nga sa ong ka bieit halor ka jingbieit. Kaba ka pisa hi kam dei kaba thaw da U Blei, tang ba u ïa pynkylla blei ïa ka pisa. U Trai u ong thaw, uba la ai ka bhah ka bynta ki tymmen ki longshuwa manshuwa jong ngi. Haduh katno u da kyrkhu kyrdoh ïa ka jaitbynriew jong ngi ba ngi la ïoh ïa kane ka bhah ka bynta. Mynta ïa kane kaba ngi don ruh ngin die noh. Phi tharai ba phin thied arsien phi dang lah. Shisien ba la poi ïa ka kti u nongwei nongar ka mut u heh spah, u heh saipan lane u heh paid. Wat mut ba phin khlong. Mynta na kti jong phi te un thied kein 500, 1000. Da la poi ïa ka kti jong u, un poi syndon 5000, 10,000 shi square foot. Ha kata ka por phi, nalor phi duk, nalor phi sarong, nalor phi beh spah, nalor phi khlem, ha kaba kut tang ïing shong phim don, ha kaba kut phi hap sah na la. Wat mynta kiba bun ki samla namar ba ki shong shet bad khlem sarong na kata ka jingkwah ban leh hi-fi, berong, ka mut ha kaba kut hap poi thiah na la. Wat kiba ha ïing ba sem kim pdiang shuh ïa ki ha ïing. Kato baroh khoit ka dei na ka jingsarong kaba pynlong ki briew ba kim pdiang ïa ka jingai jingmut kiba ha ïing ba sem, kiba ïeit ba thoiñ, ki kwah ban ïaid ha la ka jong ka mon. Ha kaba kut ym don mano mano ba isynei ïa ki, ki hap shu im ka tuh, ki hap shu im ka thiah surok, ki hap shu im ka khar ka bam ka dih na surok. Kata ka dei ka jinglong ba sarong. Ka bam ba la kyntait. Na kane kein ka daw ba nga sa ong ïa phi, ym dei ba ym don ba ïeit. Hynrei phi dei ban sngap ha ka por ba kren kein. Ha por ba kiba ïeit ba thoiñ ki dang kren ki dang khana ïa phi, ym dei ba ki isih. Hynrei ma phi pat ha kata ka jingsngewwet ka jong phi ba phi kwah ban ïaid laitlan la ka jong ka mon, ka dei kata ka mut ba pynlong wat kiba ïeit ba thoiñ ruh kin kylla kiar bad kim treh shuh ban kren ban sneng ban khraw. Ha kata ka por ym don ba ïeit ba thoiñ, phi duh jingkyrmen, ha kata ka por phin sa long marwei. Ynda phi la long marwei ha ka jingkutlad suda, bad lada phi kynmaw ïa kiei kiei kiba ïeit ba thoiñ ki sneng ki khraw ïa phi, lada phi don kata ka jingmut ban kylla shisha naduh ka mynsiem, lada phi phai bad kylla kaba mut, tang kata hi ka jingim jong phi ruh kan dang im. Hynrei lada phi ïai pyneh dohnud, kata ka mut phin nang jot shuh shuh. Ym don mano mano ba lah ban pynbor ïano ïano ruh. Namar balei? Ka jingbha ne ka jingsniew ka dei na lade hi. Ka mynsiem ka jong ngi, ngi pynsniew da lade lade ka mynsiem la jong. Na kata ka daw nga ong ïa phi, kiba bun hi ki briew ki jong ngi ki pyneh dohnud ïa ka jingbha. Ki pyneh dohnud ïa ka jingbha. Hynrei ki noh beit sha ka jingsniew. Bad ki kloi ban noh sha kaba sniew. Na kata ka daw balei ka la jot. Hynrei lada phi pyrshang bad sngewthuh ba borabor hi ngi sngew beit tang da ki khun ki kti jong nga jong phi hi kaba kut, ynda ki la nang la stad kane ka mut ki certificate ki la ïoh, ki la pyndep ïa kata kata kyrdan, hynrei ha kaba kut ka kam ka jam kin ym ïoh. Kata ka dei kaei kaba nga ïohi, namar balei? Kin ym lah ban hikai ki kam ki jam, hynrei kin hikai beit tang ïa kato ka kot, im ha ka kot, ïap ha ka kot, ha kaba kut kin bam ruh da ka kot. Namar ka pisa ruh dei ka kot, kato kaba ka party NPP ruh ka dei ka kot, bad pule beit kato ka kot, ki pyrkhat ba kato ka jingim ka mut kan ngin ïoh na ka kot. Ngeit ruh ngeit ïa ka kot, haduh sngi jingïap ruh ngin beh ïa ka kot. 56 phut. Na kata ka daw ka mut ngim treh ban trei ban ktah ïa ka khyndew. Ngim treh ban wad ban ïaid ïa ki kam ki jam kumno ba ngin pynim ïa lade. Hynrei ngi shu khlem sarong ba la pynkhlem da ka jingngeit, ba la pynkhlem da kata ka jingnang jingstad kaba ha skul ha college baroh khoit ka dei ka jing, khublei shibun. Ka miet ka suk.